ก็โคยกะวะมันตดูให้ยคุณโวยาดาโอเปนเนเป็นพาไว้เป็นยุสุกยกะวะมันตดูกะวะปสายกิลังงุดกิมันซิมวอิมวสะหัตลเวียรยองกานี่ก็สิงหปอยากมาดูประธานอุครูเอลเปรียดวกิวีกิวะเฮเดลายสลีกิยกระกามกิอินสติทูนลาเนกิวะโดยวดชนากระปังวปนโคยกะจะเคลียววันนักิมันยุงชัววกายกิจกะวะมันตดูYakini ki institut nala da chana na do usnem arhaja arpau ar da chana urban affairs kwa ka jawai municipal board haki khatwi tali ki ler wato chakwa ament do hasor jawai haini ilai sali da emlang u h pasa executive engineer ka JMB he wada karpat ya ka sarkar wo chana smart yakini ki nala ki wada sa klem kre kam la arsnem we open kre kam pura yaki hakini ki banai wawanในเลี้ยงก็โคยกว่ามันจะดูมันก็ว่าก็ว่าโยว่ากินี่กิเกระว่าเป็นอิ่มยากิมันซิมมันกิกามกระจารเคลมเกระกามไว้ละดากระสอร์การเกระฮอกก็ยัยนี่กิบช่องชนงอุโยก็ยกว่าโคยนักว่ามันจะดูว่าได้ซ้ำนักชนะ PhD จวยก็เส้นเดชมก็ว่ากินี่กินาลาดาวยี่กิว่าขังยัยตุกิจรีก็จะเคลียว่ามีนยุงกิยาวหจวยจะก็ว่ามันจะดูHagani ka singi dalai pa ile yaki thao pan MCAM ka JMB wo ka liang kari ki jem na ki wakhian jagi wa he hajwai he wada karpat ya ka CEO ka JMB lang ba o executive engineer wo pan khoj wud yaki jeb wa ham na ki trok hamadan khnang wo laj usma utung kam ju wo laj i jakhli auto chaki hali wa ka wa man tadu he jo ipor ka sain na karpat ko yaki bachang chnong wa ki wa he chnong wa em hatambot ka wa man tadu wo snga bhak yu kre lang hai ni ya khon yong ka sain ngin ka liang jong ka khoj ka wa man tru ka wai na ka kanhon jong kirang ba samlai long khme ki badan bi seu khia ha jing ya idei ba ka wa man tru ka bai na ka jing im jong ki nong song snong ka ba pan im ngi na do ki spa aspa sna man shwa do man ta ki ba kanang wang ba ka ne kanhon ka ba ya khon ban yo ya ka umbam ka umdi ka wa man tru ka ba khoj ne mene mak step ngila ayawan ban pat ya kini ki jingsna ajing dai bat kini ki doj ki bagi khot instun la ki bala pentrai kam na joy municipal board halor kini ka banta ka bang yuan na ka jing sngau khia ba ka ki ajing dai bat ki nyut ki bala wan ki ba toj sa man tadu ngila wan sakhi manne ya kini ka institut la ka bala pentai trai kam man ta la isnam kajing yo i kajing lap ka jongi kajing ni kajing pentrai ba kani ka wai ka badan hang kani ka benta jong ka mentadu bi khot ka triong riang kajing don bat kat step engineer jong ka joy municipal board bat kirang ba isamla ngilap ba kani kajing trai kam jong kani ka stunala hang ne kala along ka ba jaj baj kalong pura kajing dai ba kani te kala long ba ki kinyot hamtam ki plastic kila ai ka jing yada ha kane hado ba ngilalap ba ka kano kanyut ka badan hang ne na kini ki nong trai kam ya kane ka nala kila ay pangkhoj haka jing pat ka jong ki kumjoy ro ko ka bala to che mantru mantangi i kum ba kham khoj te kai ka ba ka jing twa ka jong i manta ka long ba ka jing lap ba ki wai pat ki khat chipau tali kinala ki badan ha baro ki talawir jong ka wa mantru na ki snong hajuai ngilap kidang sa ateng mentang namar ha por ka ba kitrai ka mental asnem siteng ngimyo i ba kay kidang long suki pala ka trai kam nakataga daw kagajing yakran jong i ba executive engineer jong ka joy municipal board ngilabo kajing garpa di uba la kumno ba yakine ki badang sa kinala kidai ban pendep pura ban trai kam yaka haswa ba kaniga liur kan wan jong nusnem arjar apusan te hakajing yakran nagaliang ka jong uro ulaong ula ay ka jing kular ba kaliang ka municipal board bat ka sarkar ro ki kular ba kani ka kam kadai ban bentrai kam haka hinig usnam banwan takai ka jing karpat ka jongi ya kinong song sinong ke badan tawer jong ka mantadu hoy pilayo i bangila ya khun haka bor ka bangila ban yada ya ka mantadu balai ngila ya kani na marngi singau tho lada ka wa mantadu kam dan sho lani do ya ka wa kajaj bereu jongi ki badan tawer jong ka mantaduro nginja nakataga daw ban im kapateng ka jongi ban im ban sngan ka jing im ka jongi namaramdan pat daga wai pat ka wa ka ban ai yangi ba ai le yangi ka pan biang yo khaw shagi hali ka panthor tenakataga daw ngibo ka jing karpat ba yakini ka nyut hamtam ka plastic ka ba ngipendam man na kisngi ka lalong ka kawai na ka sakri yangi ki bereu
ngi kebo ka jing garpat bas ngyaw bah wat am bread kulmar gi plastic kat shaba pilap kat shabis ngyaw biang ya kini ka plastic ka ba day ka ba kanong shon ka jongi ngyaw bah bo la ka jong ya kini ka plastic kna makinam to nya gini giwa lamung to nya gilier na gini ginala bad am bread kulmar kat shabalam tenan langi laban le kumne ko bang iyo lang ba ka PHE kawa man tudu ka jongi kandang laban ay jing im kan laban ay kam ay jam yangi hakis ngi gisnam gi banwan te kani kadai ka jingan tu ka jingar pat ngali ka khoi kawa man tudu bat ngi kermen baga sarkar jalla khamtam jung ka urban department kadai ban le sat pentrai kam no khnang ba kani ka talang ka bawan ngin yo i ba ka liur kanlong ka babha ha kawa man tudu badam dai tang kata kani kan dai ka banta ka ba kanuksa ya ki waipat ki jalla ya ki waipat ki district ki badan po Meghalaya khamtam ka shalong bakine ka jing bantray kam nang ne kanday kanuksa ya ki bakiro kindap ban pantray hok ya kane ka kam te kata ka day ka jing karpat ka jing imkwa syo na kaliang ka khoi kwa mantru ba ngindang yo i ya ki plastic ha kini ki liur banwan ki ban penbo hong ya kawa mantru don hatawiar ka mantru ki badon gini kanala rigi pau ka jing siyaw dio ba nagaliang jong ki ne kirang ba asnong kimla ban wan bandon kat ya ban pai ban sakhi ya kane ngi kerman ba hakis ngi gi tayo ban wan nagaliang jong kirang ba asnong na ki he chnong ki badon tawir yang kementedu bakin dan rengkat nagabanta bangin pen ya tray rengkat tray lang khnang ba kane ka kam ka jongi nabanta gawa am tedu ka jing im ka jongi ngin yo ka jing im ka basngan